Nagabintagi kubor baman kasni pet bat subscribe ya uan. Konrad Sangma, Konrad Sangma, Konrad Sangma, Konrad Sangma, Konrad Sangma, Ngila Satngan, Ngila Satngan, Dabram, Ngila Dabram, Ngila Dabram, Chief Engineer, Chief Engineer, Chief Engineer. Hidawa, Hidawa, Chief Engineer, Chief Engineer, Chief Engineer, Hidua, Hidua, Chief Engineer. Kubor bam dakasngi. Ka jingya pat ba bajar jar jungki master role ka public health engineering PHE hagala ma jungka joint action committee JAC hagala sngi ublay kalapan paushai ka jing bitar halor ka jing slamban siu ki tulap ki plasa akun hadu sau benai haga ju kapor ka JAC kala buru ya ka jingkali ka bakraw sya katanat PHE syanu ka pisa balamang ban siu ya ki nong tre Kinong tray gibara plakat kelas sedang da kecing yalang ha dorbar hall wa ingdo pat hadin kata kilayat pat ba show office u chief engineer ka PHE halo wala chimia ban IT ya ka dor khas. Habakran shikilat pathai kubor advisor ka GSC ma crew el parian uloong babun spa angut ki master rule kimpat yo ikitulop jeng ulber yayong jemang bat jeliu arhajar arpenriu kabalak ta juri ka jengyat bet jeng kilong yeng. Ulaong baga GAC kala depan pinsngo bunsi ni kani kajing Henry hadu menta syam ladon kanu ka senjam ka paseso na gabenta ban pelat ya katulam. Pariat ulapan kan mau baka office memorandum jang ka finance department ka balapan mi ha unai tung arajar arpau ka batha babaro kitanat sarkar ki ban siu kitulop jang ki master rule work charge bar ki we ki nong tray casual hapo kata yo bening kong jang man la ubenai. Susu uloong baka finance department kala pelait du ikini kijing yarap tulam na karukam LOA but LOC kenang ban omdan kanu kajing penslam ha kajing siu. Henry wat hadin kani kajing penbet pat ba ki master rule kidang up tulap hadu sau benai. Ka GAC kalaong baka way na kijing dawa bakongsan kalong ban pinpau pat ba katno kapisa lamang katno la pelait bat manu bakit kli lada kapisa kala depan pelait Henry ombat poi sya kinong tray. Ka komiti kalaong balada ka pisa kala depan mang bat pelat Henry kinong tray kimpat yo tulop kadon kami ka jingpin syai pat ba halor ka daw jung kani ka jingpin slam namar kani kan pinmi bun ki jing artatien. Hagador khas bala IT sya chief engineer ka GAC kala dawa ban pelat no mador ya baro ki tulop ki berang saateng bat ban pentray kampurai ka office memorandum jung usnam arajar arpo. Ka GAC kala mahamru balada shim kiai kani ka jingdawa bat pelat no ikitulap hagis ngi banwan kan penjur ya ki jing yaki hakaleng ka jela da ka ba ong baki nong tray kim na asyu ban sya pun slam kat ba ki long ying jongki kidang syak ta ajur namar ka jing bam yo tulap. Dabram, Ngila Dabram, Ngila Dabram, Chief Engineer, Chief Engineer, Chief Engineer, Chief Engineer, Chief Engineer, Konrad Sangma, Konrad Sangma, Konrad Sangma, Konrad Sangma, Konrad Sangma, Ngila Satngan, Ngila Satngan, Ngila Satngan, Ngila Satngan, Ngila Dabram, Ngila Dabram, Ngila Dabram, Chief Engineer, Chief Engineer, Chief Engineer, Chief Engineer, long live Master Rule, Master Rule, long live Master Rule, long live Master Rule, long live Master Rule, Chief Engineer, Chief Engineer, Hidua, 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 Chief Engineer, Chief Engineer, Chief Engineer, Hidua. Nagaliang ka jongi kadan ka Joint Action Committee yogi Master Workers Union kadan ka All Meghalaya Master Progressive Workers Union bat ka
All Jaintia Master Workers Labor Union. Iwan to rang ni namar ba kalau ka daw baka ki master badan po PHE bro ka janla. Na daw bana April, May, June. Tempat save ya ka by belasngi kadai ban save katkum ki order jong ka finance department jong sorta janla. Iya kan ni iwan imban se so ban mi samadan banwan hang ni namar ba kasithi na galyang ka joint action committee ngel dap ai no banai kinai ano banai June nai tarik. Kaya kata kasithi ngel ada kerpat ya chief engineer. Ba un pelat ngai ka pisah hani banai June ya ka jong April, May. Henry kay ka bag kandet yang iba mentayo ni banai June ro upen pelat. Dan nata daw hadin mingila lap ya kaning ya kendo ya commission secretary jong ka PHE te Pravin Bakshi ro. Ilai kendo la ai ka jing thoi ro ba minister jong ka PHE. Ilai tho yang i ka pisah ka fon kadan. Pila don hero. Te hata ka paya karan hangta ka pendai trip jong banai June ka kamera trikam jong Pravin Bakshi. Ula phone hero ya chief engineer. So chief engineer on pen krena dandan ngin aino ka bisa. Te kata kadai ka ba niyai sa nado panai June te kai ka ba ngidang kmilanti ba ka peding kalam ka na juai tu ber kinang trimester role PHE kin yo pisa nrai kata ro ukemseu te nata ka daw ngimban si ka jing duk jing kerdo jong gi master role menta kimyo ba pisa syo ban seu by school ba kidon ko sa waying ro kila sedang man sabe menta kiba ai marbam ni gidukan ro kim ansyo menta kabas don syo ki master kiba ina kapisa bagi terai bala kia banti dawai kiban ba don kejing pang kiba man law benah di dawai kita ro kenyo so na kata kadaw ngilum kede kejing lang jong kinong kit kambara jong kini ki unit ke jongi nado gat han garo rikiwan te hakane kejing kendo ngi ong ni hapan lek ai no kejing ho ban ai jing bai ka reminder na lor ka reminder ka wai ngi sim karai ba hapo kan ne ka lai pho wai trik jong ni bunai Julai longkat balong chief engineer uday ban pelat no ia kapisa sa ki account jong ki masterol PHE kabaar lada pelat ia kene kapisa ka jing save kapan i ba open bore yang i bangin sedang no ban sim kasenjam kabana kado ka light tarik jong ni banai August ngin sange traikam abang ngi sange traikam kibadon sa site kiba play PHE kenam traikam show kenam lek so jaka trai ndai kindon ha jaka te kata ngin le ka banekong tam lado chief engineer open bore ni te kai ka long kamalong matapat kadon ka jing tho yang i hana bam dan fon jong ka PHE namam dan fon kam yo ban siu ta kapisa ndai ka jing tip ka jong ni katkum ko order jong ka finance kala dep aindo Julai ajar arpeo kala don kala itho sai ba ki master role dai ban se hapo ka secretary jong banai bami nang ta ki department ki dai submit yang ki kerteng jong kito ki nang try master role ba katare bagi join kanno ka ki save category ki dai ban pha sa ka finance department kane ka dai ka order jong ka finance andrai kumbalong ki pat ki department ka PWD ki pat ki department ki bag engage ya ki master workers kumbalong menta ki la de clear look ka bisa ado banai June ka VDA ro ki island tagai ka manta ka jingli baong ba u PHE umdan fon nagaliang ka jongi on tanggani ka daw ba klem pediang ne pentrai kam ya ka order jongki sota ta ka jingli kami la lada ka kislam hado menta tangi nagaliang ka jongi bansay haban suban haban suba imat ka don ka eri ka baselenda lado kumta balimsi te kata kadai ka bangi suba mita ta hajo ka polong ba kani ka lat thai khubot ngi haban ngi kantu karpat ro ya ki wai pat kinong try master ro yo le se dan ke bom Julai tarai ki ba simtang ka pisa dan le se dan ki ba dan tang ka karteng ka kam ka office hangno kam kimtep tala de ki dan gum kini ngi ong ya ki karpat ba lek tarai ya ka sem ya ka tulam kum sep ka jong wadam sem banbam te na kata daw lakidan kum kita lakidan ro kadang kiwai pat kiba hiyang jong ki nong tray po PHE ro lakidan kum kita ki bom Julai tray sing ba tray ka kam lam la resign Kanang kidan gini gi mo role ki badai jong ka PHE department hado man ta ki ngimpat tip kanungut kedan po PHE namar kadaw ba
Ka government ka akamat kikirampan try kami na ko ada. Lada ka government ka PHE chief engineer try kami ko ada sa finance. Tangirong intem na galiang ka finance, ka personal kidan katangot ko PHE. Kapamdan ginambar hato na sa kamdaw na statistics ini katay ban trikam may katay. Oh, kata ka day kajing kani kajubab ya kata kajing kali ba amdan gidata ke statistik kanung kidan kajubab kani balai banai kimsiu. Ni subah ala se bamdan kita statistik. Chalo. Kapisa ba? Kibere hono. Chalo. Kita may bagsi tulak to gini marsulo pinchipat. Tapos atay mo rin ba? Kay kidan ba tantok mo rin. Halor din ni mo ba? Oh, kajing ya kali kami kadang ba? Kadan kata CM fan kay kijing pelur ko sorka. Ni kung balong hado manta hagadliang jing mo PHE. Amday ba ka sorkar ka kmin pisa. Kapisa ka dan. Igibay pa department ka sorkar ka pala kapisa. Kiyo tulo manta ba na June. Ditang ka PHE. Ka PHE ro kapisa ka dan. Andai imat yo ale sekim try kami ta ko ada jik finance ban ai ki kerteng jong ki master nang ta ka daw ko sa. Kay pat ki baga sorkar jilla jongi ka jing elam jong chief minister kon sang mano do chim ko ti kum chief minister himanta ka VDA RCM system kala de trikam kala trikam ka banga sa tala banya thro bagi EPF employee provident fund kani menta na dini tinga try jong ka union ka jongi chief minister ula ai order lang baw labor commissioner baro ki health department badai ban penrong mardor ye kerteng jong ki mastrol hapo gi EPF namar kani ka dai ka lan ka ba ki mastrol kan long kading hajang ga kampisa inong no kalong financially security ki kalong to Yun ni fiction ni na ipi ikundo yun no. ti ban kendo chief engineer reda poy hang ni ki ong chief engineer don additional chief engineer don kitigi bahe bahan banon po chief engineer kim don hana ba kidang steng genta gi minang ni tangi kali sano kidan tigi ong tip kidan meeting sano ngimte ta habakot ngin ong kumnoma ka sithi ngala pai ka reminder bat kata ka deadline like waitering tingi karman bal chief engineer kumu he clear dong ka PHE dai bal patri ka mardor nang banam le rain ta hawagi way pat ki officers ki engineer jang department ki laban try ka hok hok ki aga bay balas ki mastrol tan ni la deu dai ban ki karman ba kan orlong po ki ni isi marngim ko ban pen system ya kinong sangsnong ki ba dawai ko na ka PHE ngim ko ban le Chalo ba nang baka apa kepici kedan ka jing jersey iya jing jersey bamsap. Kami kata jing bersih bamsap tangam not banong ba ma kay kadaw ba kaday kata dihaban kaliyaw chief engineer balay baga isa jang masterol bay kay ka order jang finance kam trikaw tamu wala man jiba ngi tangam not banong ba kadan bars bamsap bamsap Ini. oh ye kani mo ka kadan hi ka yung karay balada umsi palay ko itrik mga omne teman nagalay tarik yang sedang kasih trikam katala pun board chief engineer lada kam trikam kata kajing ya sangat trikam ka jongi radam don ka juba ku chief engineer ngin lait no saka labor code nama ka labor code kadai ka yeng ka ba aya ka hap ka jongi kata ka song hamanta ho chief